meghalayapost.news. Tang na ka daw ka jingñiah khlem akor bad ka jingbuaid u driver trok, ki arngut ki rangbah ki la duh noh ïa la ka jingim. Kaba dei hadien ba katei ka trok ka la ryngkoh na shiliang sha shiliang ka surok ban rat ïa ka kali Bolero kaba don ïa u nambar ML 01-7455, ha kaba arngut ki la khlad noh shen bad uwei pat u la mynsaw jur. Kum ban pynkynmaw, kane ka jingjia ka la jia hadien ka janmiet jong ka sngi U Blei ha ka por 8 baje janmiet ha Umsaw Nongkharai kaba hap ha ka surok bah National Highway 6 ha Ri Bhoi. La ïoh lem jingtip ba kitei ki lai ngut kiba wan na ka Bolero jong ka tnat Sports na Resubelpara ki dang wan kiew sha Shillong na ka bynta ban leit shaw ïa ki ophisar jong ka tnat Sport bad na Agriculture. Hynrei khlem poi pyrkhat ki la mad ïa kane ka jingjia ba sngewsih. Ha kane ka jingjia, katei ka trok kaba don ïa u nambar ML 05 L 4368 ka la rat naphang ïa katei ka Bolero sorkar haduh ba ka la pra phum bad ba la wanrah ka jingjia ba sngewsih ba u driver ka Bolero jong ka tnat District Sport Office ka Resubelpara North Garo Hills, u Sanbat M Momin, bad u driver ka tnat Agriculture Resubelpara, u Smat Sangma, ki la ïap shen bad uwei pat u paralok ba ïawan lang, u Nikash M Momin, u la mynsaw jur. U driver ka trok la tip kyrteng kum u Anil Dorjee bad u nongbud jong u la tip kyrteng kum u Bibash Thapa, ha kaba baroh arngut ki la mynsaw ba la rah lang ïa ki sha Civil Hospital Nongpoh ban ïoh ïa jingsumar. Kumba la ïoh lem jingtip na ki pulit ka Ri Bhoi, la kynnoh ba u driver ka trok u dei ba la buaid katkum ka kaiphod ba la ai da ki doktor, bad la kynnoh ruh ba la pynher stet bad ñiah khlem akor ïa ka trok haduh ban da poi sha u pud jong katei ka jingjia ba sngewsih ban duh arngut ki mynsiem ba kordor bad uwei pat u la mynsaw jur ha katei ka Bolero kaba la shah rat ha katei ka trok. meghalayapost.news.